ka dukan jong phi, balei, balei, ka dukan jong phi, balei, la phi dei ka sei te. Kane ka jaka jong phi, kane jaka jong phi. Ka court injunction ka la bai, kane ngi por ba ngi shong, por ba ngi shong, ngi khlem pan ong na phi em. Por ba ngi shong ngi sah hangne te ngi khlem ong ïa ine i kong em ba i dei jaka jong i. Ine le dang shong kha nang mynta nang lai asem. Ong mynta nga ba ong ha ngi busi. Te ngi la ong ïa pulit ba ka dei ngi ri shna ban shong ban sah. Hangto sha to ngi dang wan shano shano la phi leh. Te phi leh kine ki kiad. Phi leh kane ka ïing. Pynpra. Ki pyn-eh man, ki ong la wan shisien. Wan shisien ngin rah da ka wait. Ngin pynpom ïa phi. Ki ong ta. Te ngi mynsiem. Te ngi pat de katkum ki kot la jong kiba biang pat de te haba ngi ïohi te ngi ong beit balei phi shna ïa kane ka jaka jong ngi. Katkum ki pud sawdong kiba la tuh ha kane ka kot. Ngi khlem shu kam. Ka case lashai ba ki dei ban pynmih noh ïa kine ki dkhar kiba sah hangne, namar ba wat ki la nud ban byrngem ban ong ban mait da ka wait na ka ryndang, nga tharai kam dei shuh kaba shngaiñ na ka bynta jong ki. Lehse lashai hadien habud na ka liang jong ngi ka seng ngim lah ban wan synran man ka por, bad kumjuh ruh lehse na ka liang jong ki. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ba kane ka dei ka kyrwoh kaba shai ba lada ngi la poi shapoh District Council, ka District Council kan shim ïa ka jingkitkhlieh bad kan shim ïa ka sienbah u CEM, ki dei ban shim ïa ka rai kaba khatduh. Ngim kwah shuh ban pynmih da ki daw kiba kumne kiba kumtai, namar ngi la ïohi shuh ka kam kaba dang mynta shisien. Bad lehse kita ki genuine kiba ki ong ma ki ruh ngam tip. Bad ka jingkylli kaba ngi buh.